Kibabun kishnong hapo East Khasi Hills kila Sakhi ya ke jinghap phria ka bajur. Kabalawan harengkat uslap bajur bat kabala penlik syat ya ki madan madia ki jaka balong lum bat kilenti surong. Hakani ke jingja kala don ru ke jing khyllem jo unar pos elektrik ha ki benta jong ke surok FCI ha ke than maulai. Henry ke long ke badan bok ba om syam la don kino ki ban ngat ha ki jing mensau. Kini ke jinghap phria ka balawan ja ha ka por kumba shiteng sngi kalawan ra ru ya ke jing kriat ka bakensan jong ke sun beneng. Kini ke jinghap phria ka khamjur bha ha ki than milim ter ki bahap hapo East Khasi Hills bat ru ha ki kato ka ni ki jaka ki bahap hapo Ribhoi district. The name now been like this.